Kaktin ke jong blay ko ong kumne hakani ka por ngan puli nagasithi jong pol kasithi ka baar sha utimati kalnong ka basaw kadukot ka baar bat ka balai tumen yalab ya kata kaktin tu yai minon habadei por habam dei por de tu pen kendu tu sneng tu kentu da ka jingsha aslam baro bat ka jing hikai namar ka por kan ja haba kinom sha skor ya ka jing hikai bajanai henry haba ki don ki skor badan kin ya kenton haladi ya ki nong hikai kat ba kum ki jingkwa brai jong ki hi dei namar kata nang ni na partner naka posh ka por ni wan ra shapi ka ktin ka jong blai ban wan ra ki jing hikai ban wan ra ka ta ka jing sneng ka ban long ka jing pen bet yangi we pi we kan ban long ka jing mentoy ban ela mingi sta ka jing pen mlien jong ka hok baro bat kan mau habangi wan ra ki ni ki jing hikai ka badai kat kum ka ktin ka jong blai ngasong ade ban ong hakani ka por ba kam dei ka ban kedokti yanu handai ka dei be tek ya ka ban penbet ya ka jing em ka jongi kan na bar bangi em hakum kini ki por he ba ki brio ki kwa be ban snga be ke ka ba ki sngo ya ha bat ke ka ba ki kwa ban le ke ka ba ki kwa ban pediang handai haba ka kting ka jong blai kala maham handai harap ba brio pat ukwa ban ne kata kwa shisha ban pediang e kata ka jing penbet la ni kata ka jing maham na kakting ka jong blai te hakani ka por hakani ka sngi ngap tias ko bhai pi we hakka kakting ka jong utra u Jesus Christ nong pen em jongi baranget hakani ka por haba pi yai ne hadu ka bakut jong kani ka episode he bangi wanra shapi ya kakting ka jong blai da ka bajuba ya ki katu kani ki jing kli ka bangi ngi yo na pi hi ken mau kini kimdei ki jing keren kabala keren dala dehi handai kini dei ki juba jong kita ki jingkeli kaba pi pila pha shangi shaki pastor shaki shakri ki jong ublai kani ka pon aba pi kwa shisha bantep ki babon tie ngaget kani ka por tran kur kui pi baro ban ngili ban sedang kani ka por ya kani ka jing selok na khatin ka jong ublai ka jingkeli na ki pat ba ka juba na ka khatin ka jong ublai lang ba ki shakri ki jong try tinge prias ngo bharu kani ka por ngi dan kat lang ki shakri ki jong ublai kani ka por ki pastor tinge ban sedang ban ai kani ka jingkeli shaki pastor bat kani ka jingkeli ngi le ban shem kani ka sngi ki bandai ki babun na kini ki jingkeli ngai ini ban shem ka tu kan ni ka bangi la ban ai shakri ki jong try ka ba yadai na ki dukhat bible bat ngaku kani ka por ban ai shwai kani ka jingkeli ka ba pi pila pha bat kani ka de ka jingkeli na pi I plat par manar pastor ka kum ka gospel Matthias kal nong ka ba khatway ka dukhat ka ba arpusan ka kata ya ka bala buri na ki ba start but ban penpau pat haki kelung kadi ga jingkeli na pi ka bangin ai shaki pastor kani ka jingkeli pila yo sngo bakani ka de na ka Matthias lino ka ba khatway arpusan henry hangni nga shkwa ban pulie namar hangni ka de ba uji su long ka ne uong ngangu ya me ko pa utrai ka baneng bat ka khando ba mela buri yakini ki ru na ki ba start bat ki ba sian bat ba mela penpau yaki haki kelung tika ban kapsuk hakani ka por pastor ko aru ban shubu jingkeli mo ban shu ban raplang hakani ka por ka ktin ko ong ba bala buri na ki bastad bat ki basian mano kita ki bastad bat ki basian bat ublei upen pau ya ki ka ba re ha ki klung pan tika mo hangni ba ong ki klung ka thau yanu how to ki debi ki klung ki badang khna ki badang red ne kadon ki shalenden habala thau ki klung Sisen yuro itrai but nyango sha itrai kani ka siru bila bandon kani ka jaka ban ngisu komensha bangin yo yakini ki jinkli nafi ki patba ki baju pet yani ka program joka potnet but ho kumbai Miss Rose ila batai kani ka jinkli ka bawan ni plat baikli kani ka benta sepang kita ki basta ba kita ki basian but kumjuru mano bade kita ki khluk but abangi phai shani ka khtien ka jong blai but ka bo Jesus Christ Ukraine hakani ka benta ki khlong laban ong ne kimde ki khlong bangila ngilaban ong ki de badang ret re haba hu jisu ong ne ka benta ki khlong komon ki khlong ki tai bukla ben priang ya kata ka khtien ya kata ka jikai berkum juru ya kata ka jisneng re da fikran pat ya urang ba da fikai ba da fisneng ba filipin bet ya urang ba ka kham kata Belai babon sen am kum ki kena ki kloben pediang. Rekum ki rang ba pada ngalaban ong
ngila ban retaliate ngila ban yele persyak ya kata re ngin dapat am yo khulung am da fikran yo khulung am ukhulung usngap ukhulung ukloy ban pediang ya kata tra haba uji skru sabu kran ni gani kebenta kini ki bastar kabar ki baksian ngai kini ki bre am ki bi i ka kamba ka jong trai tra uji su ang hang ni ha ka dekat kabar pesan wa menta uji su dai tho bolong ngai aingo ime ko pa trai ka bedeng bar ka khendo bamla bure kini ki e ro na ki bastar ba ki basian mut kini am ki don ki khamat ki mi i ki don ki skor ki mi sngo ale akar kini ki kambaro kim tre ban pediang ya kata ka jing shisha baru jisu ang pat aingo ime ko pa mamla bure kini ki e ni ki bastar ba kesian melaban pau ki kelong di kai ki kelong kini kita ki ba pediang ya ka e bo trai ule ha ka jim ka joki ki ba kloi ban sngap ya kata ka jing pembet ya kata ka jing sha sneng ka bo trai ukran ha ka jim ka joki tra bo bun sen ha bangi phai cha ka tien ka jong bleng sna ka tien ka jong bleng kada ka ai ngi ya kata ka jing shisha babun sen kum ki bream ngi so bhangi di ki bastar re ka jing star ka jing ya khmar ka jong blem ka long kum ka jing bet kini ki bre ki la bani ki bastar ki la di ki basian re khmar ka jong blem ki long ki ba bet ma blem la pan i ya ka buram ka jong u kim tre ban pedang ya ta ka buram ka jong blem ma uji skre siru ude ka ta ka dor ka jong blem he ba ka buram ka jong blem ka da wan ha ka jim ka jong u bar ka buram ka jong blem ka da don bar kim sim la pedang ya ta ka buram ka jong blem re ha ki khlong pat kebon kini ki pedang ya ka e ka butrai ulong Kuman banrap ya kay by Pastor Rang i Kren. Yu Jisu bu Kren Ukren da ka bu refer bat sa testament kabarim. Bagani ka bentam fila shem na Isaiah kundai dekat kat sao. Ya ka ba u Jisu pen kan mau ni ka way ong namar kata kmi an lepat ya ki kampla hapdeng ni pat lang. Ya ki kampla ken berkidak kala te ka jing start jong ki ba start kan du no. Bagi siya pang juga basian jong kiru an buri no. Jisu pun kan mau kan ikoi. Baka por kan poi. Mo u Israel de bithul pa bahaba u Jisu unwan sik ni perthai. Unle emi kita kikam ki baplam ki basian ki namla. Ki basian pang ro ki namla. Badi kita baru an pendo maramdan u bakam sempang ban u Jisu. Dan u bakam start ban u Jisu. Takadaw ki beri ki namla ban pediang ki namla ban sungtu. Namari ka ay kabutray ule but mday tangkat ta u ay boru adi kisenran ke jong ki bomlong ye ki pen khia igi bapang be igi ksoi ka ba kita ki ba start aga ta por but kita ki ba snowil di ki ba champang kita am ki ang lengo ki ang kumlo tadeng tam u Jisu pen kan mau bi ngi kan ka way ong ba lefi pe u Paul pen kan mau ka ta na ki sti u koren ro nong ben kong ro ka pra ong namar kata ka tin ka ba champang ga ding pna kalong si syaha kita ki bajat no ka jing ibiet inrei hagi ki bi ola em kalong ka bor blai tertentu nangi pulis isu ik tin jong ben Lukas romong ihang ni ba ka kran mi ngita ka ju ik jing ja Lukas no mas pau kani ka khot ka ba arwoi terter ka omni hagatai ka poru Jisu la shat kemen hau men sim ko bol ong nangu yeme ko pa utrai ke beneng ba kendo ba mela buri igini ye ni start ba ni ba champang ba mela pen pau yaki hagi khulung si syaku pa nabakum ta kala ibet hakmat jongme yaki eke borol ayanga nau khpa jonga amdan ru bala itu yukun ulong we rei tang ukpa berukpa ulong we rei tang ukon barutahi ukon uman pen pau hang ni babau tra syawan ki bule utram kalong pela kalong sisa ka ba lengo dei nang ikulong gi belong simple misto ikata bara bau tra ong ngi bangin long kum kita ki kulong am ndi belong childish ndi belong childlike bangin long kum ki kulong ndi ben le kulong ndi ben long kum ki kulong ki ba simple ban sungai la ka ngai utrai tadi ta bun ki ben ong menjadi jiprim sungai kata bom sulak long ni sungai kumnon yo ngai ana ba snam traga sai kumnon sai pagata kalau ngajing ibit saka gospel kalau ngajing ibit dia kita ki start bagi bersampang ta bun ki beri start ni kita ki ngawil di bagi sampang am ka ba ya ki ban pediang yang gospel ben kalau sempul pelat kalau sempul gospel
Tapi dia kata Jisu ong mo kung balap puli mana, ini puli biang ni keporu now. Na Matias nil nong kabam. Kat pra Jisu ong kum ni. Ong sapang kita kena ong ni namar kata senran kilewan hau Jisu gila ong. Wei bakam kraw ki magi beneng. Dia bawa ula kot yo kena ula bo pedeng jongki bol ong. Si chang ong fi lemda pim kala bat pim long ru kum ki kena. Pim lek pesut hak hi magi beneng. Namar kata uno ru ba pendrit li kum ni kena. Uta ulong uba kam kraw hak hi magi beneng. Uno ru ban pedang te ya iwei ikena kum ini hak kerteng jonga pedang yang. Kalau orang imlom kena ngimla benrung ki maga jong blai namar ba ang kita ki ba pendret kila benrung ki maga jong blai namar kelenti ki ba kem bal ka berit kalau orang imlom kum ki kena arit ban pendret man sungai bet man suka ungu bet ngimla ban pedang ki e nu tra dalam ngimla an pedang mesim bekoi namar ba ong mesim bekoi wei to mesim bekoi kalau tik ma kapor ka ba ka Mary ka pun yo Jisu ba ong pun mesim bekoi Joseph ong mesim bekoi yuta Musula ngai musula mudur kumlo. Kita mesti mukul ulah pun ya ke Mary. Tak aduk ba. Ubleu pun pau dah gaji pos ni yo Joseph. Aduk ba okey ke dai. Dai semai ka tari orang ni ke breu akan biet ma. Masuk langit. Ka ba musula ngai. Kumlo pun wong kata te biologically ni. Ka bam la along te kan abam la along kata te ha ka ba. Kenja do itu kalong ka bam la. Ka ni ka tin jubli kalong simple ba. Terau lada ubriu kwa ban long complicate ban pen complicate extin jublay tadi ta unum syamre ke ke tin jublay Jisu ong gajinget chupila kya bi simple kamde ong pable am ta shunget te shunget ba ding tangi extin jublay ba ngi kren ya ke ju ke ta ban shupen kan ma biang na ke sti koren mo nong ka ba ar tu khat ka ba khat saw ka kren biang ong Andrei ubreu bukan jado pediang itu ki jong mensim ublai namar ki long ka jing biet hau but la iban itu iki nabada ka ba kinja mensim lo bisharki Andrei utau ba kinja mensim bisharki ki baro Andrei uhi omnan ba bishar namar wei watip ki jing mu utrai banu hikayu Andrei ngi don ki jing mu kres kan Andrei da ubreu bukan jado ai lado udai bukan jado udan ki jing start breu udan ki sham breu tak jing sempam beriam unum la ban pediang ARM ya jing lek gejong blai. Tadi tahu dekat ding pernah vi kata wong tu way tu long simple tu way tu long complicated tu long. Wong kum lo mer la da me dei xiao tau penim chi la dei us penim ngi lu. Wong da. Tu way pat ulong khuna wong to wong bela kan ma nga me pois ki ma gejong me. Tu Jesus simple tu xiong me ta dom tak sngi mai don lambat ga paradise. Tagale kata Butu bukan bila dia bestart, bukan bila dia butip benang. Kalau miau lagi maga jong belai, umla bendros lagi maga jong belai. Tegak kata tang kita kibalong kum tu dekat yang bersungai lekanget tu. Tegak kata sungai berkum tai kelak terikam lut. Kahima ga jong belai ga jim juna do nang im. Kadai besar. Kadai ba ong pi, kadai ban sungai ba yang Sungai. ni. Nama bun sin nga bala start han asian han ro, kiba bon ki ong mala su bun tangi jingkeli. Bat kibakum kita kinum yo diang eru am. Ternyata kini ki beriu kiba long simple ki like ban be exo halu soitan wahab kili na benem kun ditu soitan ro. Aku belum ta. Namar wa kini ki bom iler ki bini ki ban meno kini ki be exo te ngahap ko ungu. Kiba panggi okia uhab Jisu ngai soitan wahab kili na benem. Udah kendit chatrat te. Ternyata Jisu udah chat kemen ho men sim bakoi. Wai ngo yo pau ani lapan pau kini kini kena. Kau pergi kelung sungai lah kan, okey lah man. Tu, kalau orang pergi dalam tu orang buat rak lagi ke sungai kan tu, rak lagi jalan rak tu saipan. Pergi pisah, ini rak lagi leh bingung tu sungai kan tu. Orang kan orang ini mau pedang tu leh tu song bam itu. Shani abe. Shani abe. Kalau. Kau boleh jubun besar. Kau boleh jubun sekolah apa yang keren kata. Namar ba kadai beta kata ba haba ublai si sen ula apha ngi dan kam taman pen ko ngo bela dia ban sunget ke ka ublai lo ang namar ko mapi om manero pasal ba ublai jungi udai ru ublai ba phale ke ba pala ulai ke ba ngimla ban mudder hande kadai tang kaji pen ko ngo namar ba idan rupat iwei ba kali kani ga jingkeli ka ba ya dei biang naka ngan pulin naka record bible kadai ka jingkeli ka wan na
niada lin kur kalang maka jingkeli ka jong i kadai pastor ngadon ka ni ka wei ka jingkeli bat nganget pin aya ka juba baka ni ka jingkeli kadai bai keli kat kum ka kitab Hosea le nong ka balai ka dokhat ka ba ningkong ti hang ni la ong ti utrai ula ong hanga ngan let i ya ka breu bala i da ulok jong ka bat ka ba klemru kat kum ba utrai u i ya ki kun Israel la ki pai shaki wei pat ki blei bat ki brai ki puso kajur kadika dekot ka banding kong kalau nong ka balai jong Hosea tang ni ka jingkeli ka jong i bai ong ba hatu ublei usha mo ya ki breu ban i ya ka tengah la ne u tengah ki wei bat ki baklem penshailan pastor Aingo you try hangani ka por mo if you be bepet bat ka jingkeli ka balakeli so ngala sangap bahaman ne bagi pastor ki ai mo orang ki pastor bagi ai ka jing penshai halo jing kulung ngasuk ben ba hoi bagi la jubab kalong ka basyai kedar bat nganget kalong ka jingker khu bat kami yang sangoi ka jingkeli ngam pakat ka jingkeli ka baar kalong ka bakam jam mo sa jubab ni no ya kata ada ngasuk kami apa kata ka jingkeli hanrega sutunat kani ka jingkeli ka bafifikeli kan mau sha uni u Hosea u daimano sha bangan le ban batai ya kani haban tip sha kindiat shwa jong kata pindapet ya kala nong kong ka batai bau Hosea u de u kon u biri hakiski jong Usaya u Jotham u Ahaz bat u Hezekiah u Siim Judah bat hakiski jong u Jeroboam u kon u Joash u Siim Israel fi kanini ka por ba u Hezekiah u de u Siim jong Judah but hey ba u Jeroboam u de u kon jong Joash u de Siim jong Israel but hakani ka por u blai usai yong ni nong itu lupa but kanini ka por ro ka ba ngala ban ong fi kimi bon ba ki shakri ki jong blai hapo Israel lagi deh hapo Israel la ne hapo Judah ki ba bon ba ki nong itu lupa ha kani ka por wat u Isaiah ba ter kini ki dei ha ka to ka por ba ki adon but u blai u pa pat u Hosea hot the day kumbalong kini ki wei handai u blai u pa ban le ya u da ka practical ban pini kini ki wei ki le ban yalap kini ki wei ki pen banai ki maham kata ka diga kam je kinong itu lupa handai u blai u Hosea pat ai kum kita hari u blai u ai Hosea u compare ban pini ya ka jing iet ka jongu ya ki patlang ki jongu ta ka de ya ki Israel ban pini ya ka ta ka jing iet ya ka ta but u ong hang ne ba unlek ban shem ya ka ta ka tengah ka ba u iet handai kala klem pat na u but ba pa ya ka ta ha ka dur ban pini u blai wat la da ki kon Israel kila kentat no ya u kila yo no da we pat utanga namar haka Bible hakini ki we kinong ya lupa fi pule nang kitab Isaiah lakot katanga ya ki Israel but kila yo no da we pat ubae wat ka taro ublay uklam sange ya ka jing it nam ta ki Israel lada ngong Israel hang ne kuntup ya ka Judah but u it ya ki tu ong ya ko Hosea mamen pen i ya ka ne lang ba mamen lai but haka to ko por kinong itu lupa ombet ya ki banlek ban sim ngalar bon ong fi weekend tien kani kam dei tang kalok klem kani ka nuti kani ka briu ka dei ka nuti but ka nuti tho ya ki briu bala laptop but Hosea tho ublai but pin i lang ba ka praktikal long tek kumpor Isaiah ba ka nong ka ba arpho ba yu Isaiah phalau lung khut u habania lais nam lung khut kata ka dei yu Jeremiah banai wat tengah bakum ta ter ublai uphale ngong fi banta malong itu lupa kamsuk pom juruk kam lei ai chu ta hak testament berim da hable bun gi ke but upha hang ne yu Hosea u khamon ra hang ne ban lei ban sim ya ka tengah ka baklim hanre u ong hang ne u pen em ke ba phla ba ublai ya ka ban ya kata wat lada kata kala klim ya meru but ublai u ong kalong kum juru wat ki kon Israel kila klim ya nga hanrei ka jing it jonga kam sange kani kam dei ka teaching hyper grace hanrei kani ka peniru ya ka jing long ublai ngan peniru kindiat na kani hot ublai khlam sha hang ne bangin lek ban sim ya ka tengah paklim ka khlam peni hang ni hanrei kani ka dur ba dei tangu Hosea na baro ba ublai upeni ya kani ka dur hanrei u khlamon ra ka teaching ga thamai ka momot maka bamot ublai usha ya ka jing ya klim simat mantam no le yu dei klim pe Hosea ro long
Hosea uyeng hakan yang dengan magata pindapait yaki kerteng kun ba Hosea ubu ngangai ngabat barok bapait hakan yang jaka nam dan ubu kerteng kun kum ta namar kaladon nak jing temu iwe pi iwe kerteng ke ba labu yaki taki kun nang ta kani ka pini ya kata ka jing it ke jong blai ya kibrio ngap ngadon hakapor ka tin ngadang hikai ya kani ka benta naga kitab Genesis sepang ba ublai ya te jutang ba Adam. Parhabang hikai yang ni kebentak am ngayok yang ni koi ba ublai habo ong Adam am hang tu umdai mut u Adam ka Adam. Kejutang uyate bat kabriu umdai bat ubriu. Uklamong usembai jong ubriu. Ong sembai jong kabriu. Kaba pela bha kata. Namar hakaba menengkong ong yu Adam menumbami uso. U Adam uklam kongo mentah kaba ar uyah keren bat kabriu. Hot yakibro ango lai thu kum Adam. Haka Genesis nong kebesan dekat baar kala keren kita lakot kiki Adam. Jadi nama kata ublay yata jutang. Bat hang tu ngayoi por bakile pop. Lalu pai Genesis lai pra kini ngadi ke pela bah. Dekat ke bah toh nyau swa. Hadin ba kini ke ale pop ke Bible kong 8 page ki kemat kini ki arngon bakila yoi lade bakila long lengkut bat kila sulang ki sla uding dumbor. Kini ngadi ke bentar benengkong do. But news la ding dumbur em đầu tu sla em la ta ban sna ya ke jing pan po dai lut fi ka pop kawan ra ayu fitem ka pop berabor em kawan ra bangin traino adalah dia ngin klet no ya ke jing tre jong blai ka bamot shwa ba ubri umpat le pop ka fokus ke debe so blai utrain na ka benta jong blai sistin ba ubri ule pop uwan no nam tai le de utrain no nam tai le de bania da ya le de but ubri ule ya kata ka Bible ka ong haka dekat berpera dan ar bentang tu bakadon ke semikolon hapadeng. Kebanang kong ngerish pang ublay bat ke baar di ubreo. Ublay uwan haka jing pengat ke sengi. Mo ke Bible kada keren syai ba ublay uwan banyat haka taka keper da jing haka taka pengat ke sengi. Bat ubreo ule you haka ding ke semikolon ubreo ule ubreo no elade. Kata kade. Ubreo ule pop ubreo elade. Handai ublay sange menwat yo ta ubreo balale pop. Ublay wanwat umdai ublai wasnio ublai wanwat nganong ipi ha eden u wanwat ya ubreu umdai ba uong na melale pop la biang ube no kumdo haba ula laptop open i ka jingit ke jang u da wan ha ka jing pengat ke si ublai utiplut iki ke baro omdani e bala buri na khmat jang u ki khmat jang u gidan sabaro kita probab ka ong today na mar kata ublai u wanwat penta haba wanwat ubreu pat uburi lede kan ma ba ka pop Kakmat ublay kamburi no namar bu ubri ale pop. Henry de kakmat ubri no elade nakmat ublay namar bu ale pop. Kata de ka pop. But ublay uwanwat namar balay kata ka jing it ke bapla ka jong. But uwan uye keren bat ubri. But shwa ba ulada tim yang pesan ya ubri upat tim. But uai shwa uye te jutang shwa. Uyate ayu ke jutang syabat ke brio ha ke dekat ke ba khatsan pinde yo ibe uda wanra ya ke jutang kata ke jing mayan ke jong blai ke jing it pela ke jong blai babun ba ki brio ki ambo blai it ngale pop blai it ngong fin pulitang ke Genesis lai am pinde yo i ke jing it ngong fi kalong ngala ban fi ngasi ong kumde wani ke siti yo anes am ngapuli ke nong ke balai ke dekat ke ba nyo hado khatsan am ngai i ke jing it ke jing krau ke jong blai ngaperkhat lada dei manga ukpa ukon nga ule bakla nama riu Adam la ong kon ublay ngam try ngam liwat itu ublay wanwat ka jing pengat ke sengi baru ong Adam hai medon sunat nga kata nama ublay ukot ka jing it Adam hang num khamong Adam menai ukhamwan gumta wan ha kata ka jing pengat ke sengi uburi lari ka pop ka penlong pa buri lade bat ublay ka tu ka jui ka jing it ha Hosea kan Ukraine ubriu Israel ale pop Israel kim shania shu yublay. Judah shania shu yublay. But kini kin sa sharing merau no kajing thu lupa keladap don lupa. Bakin sa sharing merau no sa Babylon. Hada yublay o nga ngan sawan ban simpiang fi. Fila it ya kiway. Hada nga ngan sawan it. But upen iya kata lang ba u Hosea kan. Ba Hosea melet men shim ya kata tengah ka baklem. But ulat shim kata tengah ka pet biang ro. Umdai re ba balayu ulai syong la yokon ka pet biang ro. Hari wat kata wang kali simbiang udah ti senenda ka dor. Kam kut tang kata udah ti senenda ka dor ya kata ka brio. Kalau kum juru yang ni, baik ba.
Ublay ulawan hakper Eden, layate jutang bat ubriu pa upat senan ublay. Ukam nak show boleh pinai ibu ubriu udang lek pop hado bakal kentai briu ki songka bar ki angel. Ki briu ki dang jengai no ublay. Ki briu ki mla su benwan hasan jong ublay. Hado ublay ong tong dan thiet no. Baru thiet yang ngapa dia pi dak dor ba snam jong jisu. Pi kata ka pini ya ka full ya ka gospel barok kawai dah ngalak manong fi dei nama kata ya ka kitab Genesis kelong ka ba lai khot ba khatsan kong ka gospel ka banong kong do the first gospel bau bleu ai we te jutang mat ka breu but hang ni ru ka dei ya ka ni ka benta bau bleu ong ngalai shem pi Israel ta perkhat ma fi Israel le mano Israel di Jacob udai mano u breu ba syukur u ong ngakam start manga banong blei Porba dadut nak kepo uya kadon kecing ya Dutch para on ralakha utau henmen tang bau turkhong menu bam ai piu ban ai dak set ai gen wong bidi syama jeng lon kong fi u kwa bi de KM dak jing start dak jing lak le de hadu ba pajudan menu ban yele badu blai bitang u Jacob popenial wong ini yele ngin dia kun gen boleh ngarong atof wong Kwa ban job hadu ba bulai ong ta me kwa tof hadu dak ta dah mong lain dia hadu ba ketika skep ke jong ba bulai ong ta ngai hang tau pen kalayu Israel bat usim ya kum ya lede hadin ke tatu sedang ban sim ya kum ya lede tadi Israel uang menga bala do sagan isnan hadu mentaro ngitep hi kata ka teori ke jongki ke don kata ka jiktip ke jongki ke don ba ngim kwa ban long ba ar dong kong baik Haru boleh orang ngai je pi. Ngasi orang ni. Boleh je gitu berperit je ki basau sarong tu dah. Ngai Israel basarong wah ni. Boleh je ki. But om tang kata. Haba tang kini Israel kalau lagi iklim si wat mengi ngala mana fi. Hamenda pa mengi kering dia mengi kita. Mengi ru ngilong kumjo. Bunsen ngi sarong hala dia. Haru boleh je ngi. Dia dan bepet pi dengan ni cakap boleh je pi. Mene bala ong ma nak jing start juki khulung dah. Kita jing start dah baong. Dia kibal aburik kibundan kelung kiyo. Kaya kita jing start. Kita hang tu kelung ombot baik kembal ong pastor ombot baik kelung kembal ong pastor bantai. Kelung hang tu bumut kita tunjuk pungut. Nomor what you honest lah fi pulih hak tu ka hak lenong ka bakhat we you honest upai ki sakri sang ong klitip de nium ne. Tuang kilip batai gini ki bala jia. But haba upai kita ki you udah batai ong you honest uwan umbam umdi ru pim kwa ngawan bakabam ru pidom wong ngamla man penhun ni pi udah batai ong ki kamba ru pim trek ngai ngamtip ke ba pi tre dai na makta burik na pi kita kita ki nyo pongut upa nyo pongut ke mau dei ki kat arki apostol kini di tang kisran upa ki kamba ke dia kumbala ong pastor ma wad setan apa bible kata tahu setan hak ngelilik dah puji su i kita ushat pi ong te kini don pi ti pi dei sam kalau nong ba prata yang tu Naki sentur jing kelung dah. Kini gede hak jing lomen sim dalam kelung dah boleh ulek kambak dah. Dia kata ang fi banduai kambak dalam kamai pindah tepi. Kada tang pishania au try pilih kata ka pini ke jing ju boleh dah. Ya kita ki kongo you what wala dah kongo ro. Udang ie ada kongo lai tekat nota mek. Tadai kata sutu hoi u boleh kram ai pat hang ni ya ka teologi ke batamai bangin yo no kalok baklim gen. Kumbai ong ini mau pastor ba how to blay usha mo ikibriu ban ye ya katanga la ni tanga jong ki we kani kam tho shapang ban shim ki tanga ki ba klem re hang ni ba da ong ka tanga ka ba klem hang ni ka tho ba ye ki briu ki ba le ban kani ka tanga jong uhi hoi ka background ka don hang tu hindiat kani ka briu ka de jing sha ka layate aktin bol hosaya hi hana ka pet no hosaya ka de ka jong hosaya hi hanre ta ka jing penbor ki poi biang me shop hare ka ring ka pet song long luti sundan hari kata uli tiet kat dor ke kapatai ru yang ngi de jong ublei hi ku ma pi ong ma pastor mo kani ka briu ka tho ru de ya kita ki briu ki ba mane blei ki no you blei kadai ki sa ba kan jaman sim bai hanre kam dei kata ban it no ye ka tengah ju ke fi ka bible ko mo ji kwa ka tengah jong ki we di kwa ka tengah jong pramon jan tadai nomor kata ta kam sya ka bible de na mar tangi don kap ka jing sat ti ga jong blei ba pengin sngo tho kani na mar kam de ka ba hit kai ba dong bo blei un pha ep ban li ban shim ka tanga ka ba klem ya don ga kan thai breu no sang rang breu ba kham han som ham paramar jan ne kan thai breu ba kham ha breu fi no nga a kam ta blei sha ko ngaro de ada pide hosaya ta ka bang yo pide man ba posaya ta ba jin jar paso man dei nama kata don tang kitab hosaya kam dan ka kitab hosaya
แต่วัดโพโซให้kita ki benta. Ni banung ngam no. Kublesi bun pasoi kata ka jing pensyai ka jong pinga ngai piyo si syai kata ka jing pensyai ba kan mau kam dei ba ka khtin ka jong blai kan ka mo ka kitab Hosea kan karan chpang kata ban shim te ki lok jong kiwe em han rei kan ni ka ong ka hikai ngi ban wan phai biang sha utrai ban e no kita ki blai thau ki jong pi han ban wan ban shakri ban mane ta u blai u ba shisha kan ban wan phai sha uta u ba e u jong ni u ba dei hi utrai u blai u Jesus Christ kan kublesi bun pasoi kita ki jing pensyai ki jong pi bar haba pilai ekran ru shpang kata ka pop mo bo blai hoi war ha pedeng kata ka jing long pop ka jong obreu ru han re ni ai ngo pa utrai ai lahat be ngi na ka por ka por bangin kelah ngin pai sha utrai na ba utrai ka khti ka jong blai ko ong ru de blai badap ka jing isen ai mo ye jing kata kata ungkwa umon ka mon ka jong kam dei ka ban jat no ka man sem dei ban baru kini ban tep shpang jong ban yo ban wan ban kelah ka ban na ma don ru ki ba keli pat e kan ka jingkeli nga ko ban shim art ligi jingkeli ka de ka pon ma keli ka jo hi ka jingkeli ka wan na I lumbor hok share yong ka I pastor ka pop ba ka ba kraw tam yengi ki brew jubab lem se ba ngan tep bat kum jo hi ka jingkeli I la keli ru I Gilbert riang tem yong ka jing ba man ba kan jaman sem ha ka hima ki beneng pastor Kapop ka bakraw tam kadai kata kapop bau breu kwa ban long kum ublay. Tadi tangi in ru basdang ba ublay umla ban map yu soitan ka daw ka long ukwa long blay. Ukwa ban shime ka khat ki jong blay ukwa ba kiwe kid money u ba un shim no ka khat ki jong blay ba ublay long hapo jong u. Tadi ta da ka ba sung thu tikna ule e kata ba deng ta ba ublay am ukram la ban map yu. Kabaar ka imro ka kwa ban long blay na mar faitan ong pin long kum ki blay vi bam no so jonga jing tip u bahaw basniyo deng ta u blay weng no ikina khpera dan ang perkat ni ga wayam u blay shara perkat smo sniyo bahada shbola dang idon na ga ji shakri ma u blay u bla le pop tang isin ai ta ban be yo ray u blay am wala daw long so anointed u long shisha u bla ban long jikir ku bhai ublay be ani te tang ipet ya katam ni ka e ba ta mo ublay am ong am long so way pat fini ba ublay jungi am ude ublay uba penduk no asnan bo pendam no asnan wat ye kita ki breu kwa ban kan job beneng pen phia asnan ni ka ktin ka jongki kita ki breu ha ka por ki bagi dang ya tei itu mot babel Pas ko yung pop ko ba crowd tam magada ka long ka pop ka jingkran ben yung masim ko. Magani ri ka pop ya ka blay umla ban map ong ka ktin ka jong blay. Tadi ta ka don ka pop ka bam lam sa ka jing yap. Kini ka pop ka balam sa ka jing yap. Bat sa ka jing pendu na sundan hi. Ya kata ka privilege ya ka jing ai ka jong blay ka jing jong tau breu. Kumlakaran pastor men am Hagapor ka bau Adam bat ka im kita le pop blay wat ngai ihang tu am kam de ka lo ka de ka jinga e ka jong blay ka de ka jinga kamu ka jinga e ka jong blay kala sedang lo khpera dan o blay jongi u dei be tara haba wan u Jesus perthai badap da ka jinga e ba ka jingsha tara u Jesus ndo ban kong e u dei badap da ka jinga e ba da ka jingsha tara ka ani am ni ka hukum ka wan hadian bagi Israel itu ki musyawan rong sigri kanan beliau ai ki ya ka hukum mana boleh maki ki lash pun kan misbak si sebak tadi yang Bible ka ong kata ba ka hukum ko na din dai man kong i boleh bu din jinga kalau ka ai ka ba ngipet ya ka Bible am lebih pet ya ka jinga ki jong boleh baro ki le ha ka ya jong jinga Abraham ru le ka ya jong jinga ai ko ni spo Tadi tahu Jacob ne Isaac na kini baro ka deha kaya jo ka jinga ba kile alu ki out of love ka te da ka jingi you try. Tadi da long kata ka de ka jingi sha ba u jisu hi u de badap da ka jinga ba ka jingi sha. Tadi da tin ju blai ka ang bau tau bla tip ya ka jingi sha am baru ule pop khnang na. Nan si ma bro tau bro. Ini pulih yang kecil jumlah. Dari kita yang ibu sinyo, oh boleh berdap di jingai, udah berdap di jingai. Itu ibu Adam bagi yang misalnya kilepop tu syabe, faitan tu syabe. Bible kau angkat terkait parfum tu ya mau.
Nama lain gila pop dah kaman hi, anda gila pediang ye kecing tip kecing syakam saksu, kecing kian nama marki pop, menroi kecing kemil lenti ke beiting, kecing bisar, kecing kelang geding, ye ban bamdo, ikin oleh persyak. Ubriu ubala iben ye hukum Moses, ula yapno, kalam kecing senai dah kekestian arne langut kisaki. Kecing bisdam bakamjur kat no pitarai, bagandai utau. Bila yu apo kijat ye ukuru belai, bala nyobam kut ye kata kesnam ke jutang. Dah kebal apun kujo, bat bala le ben yang mensim ke jingai, le ben jingai, yang mensim ke jingai. Namar ngi itu you tahu bohong, kejing pinhar kepot kalong ke jonga, bangelek keliang patru, utraun bisar lo patlang, bakalong ke beiting ya kaban hap, hagi tiu belai beim. Tadi tak kapok berkrau dia kata, makwa ban long belai, bakran ben yang mensim bekot, bandal atip ya kejing sisa. Nilai persyak ya kata, dan syuk kejing map ya gipap. Ada kata. Tengok tu pastor kadon pat kata kumai iklim ke kata ka pop ka bakrau tamdu tam tajungi. Hani tu kadon tak pop ka baret ne ka bakrau. Kala ban long kumta. Kamdan ka pop beret ne ka pop ba mah kita handai hoi ke ba iong pastor nama kani ri ka pop bu soitan pelek nong kong du. Ba bila di ukwa long belai. Ya ubriu ru ukwa ba kilong belai, but kibriu ru ki keren benyo yang mesti mu belai. Kata kali ka pop ka bamot, kalau long bangilong persyak bedarek ya belai, but ubabit u ong ba om dan belai. Pi ka bamot belai ngan long dehi manga. Te babon ru kibriu hakani ka pertai menta, ki kambet I am God, I am the answer. Nga ngade ka jubab, nga ngade kumta terter. But kata kade ke ka ba ubelai umla ban pediang. But ki weipat kita ki pop bangi ong pat kabahoi kamnon ka pop beret na nong tu telah tu setengkane untuk silak ru hap nong tu hi hare hoi kejing bisyar bat kita kejing sempat ke Bible ke labatai mo kidon ki babun 3 kidon beruna 3 kataro kadon hoi hak we pat kapor ya kata nama kamdon bekeli ya kata mo kadon na ka jong hi ka benta handrei ka pop kata bai pasol ong kata ka dei ka bakrau baru beriu ka long belai bat kamdon ka pop beret ala fi tu setengkar kadei si kadei ka pop hi lada pi pip dekat ru kadei ka pop hi lada pi pip tu for exam ru kadei ka pop hi le pi lagi kadei ka pop hi bat mana yang tu don sekoi ka jingkeli pat ka bakenjam mensim mo bosim na ka sti sikinong epsos ya ka tu ka benta mo ka kani ka bakenjam mensim kani di ka thma ka ba ngi pet ya kani ka por na ka nong ka ba nrio jong ka sti sikinong epsos hang dekat ka bakat ar na ba ka jingele jongi kamlong ye ka snam ba de ka do anre ye ka hima ye ki bor ki nong sanshar prathai jong kani ka jingdum ya ka jingbaman ba kinjaman sim haki jaka banang kan mau ka prathai hang ne nong kong swa ka da ong ki ya ki nong sanshar prathai jong kani ka jingdum ka bamut kini ki nong sanshar ba jong kani ka prathai hagani ka prathai ka bangam mapi ngiyo i bar handre na din jongki pat kiyo pat ka jingbaman na bakenja mensim haki jaka breng kabor ki dei tangka dur ka dei tangka do handre la ai pat yaki ya ka tu pakikin lem ka dei be da ka bakenja mensim super khat mapi u Hitler ba un penyap yakin ru pholak 6 million mo ru pholak ki bro dalam day be ke jing baman bekerja mesim tarai bat kulung kena tu po chamber run perung am day ke besok pinepet kidan bebon ba nganong pi teng haba kadadon ka mo kumbak jia po Manipur mata pencu kulung kena ke ka tu lada kam khoi ke dei ki ba sanshar ka Bible ka daong ba sanshar perthai jongani ke jingdum ki dei ki ba sanshar agani ke perthai handa ki bai dei pat ka bor selendat pat ka dei bai bakenja mensim hak nak ki jaka benang kamu no setan bau setan dan ki jingisen ai yano kata ka dei ka ba ka keren ha ka tu ka benta bandai upol u ong pat yang abat yang ngilang i we ba ka jing le jingi pat kam dei para brio te ka bomon dei nama kata ngi dumok setan da ngi misi yung nong di ngi isi ya ka kiat ngi hafsu sur ma tu ka kiat ka dei ka bor jingdum kami sembaman ngi dumok nya katu kan ngi isi pat ya unong di ladang ngi isi no ya brio ka bamot ngi labaklana katin tong belai ya kata mo
But kindat ro hagan ni kapot ngan ngai apan syai ke ni kindat. Kidon ki jingkili ki balakali hang ni mo kumba upol udai jongno. Jong Katolik ne jong poternat. Kidon kum kita ki jingkili. Kidon ki jingkili mo I lilit dei meno. Kadai ka tengah ka banengkong ka jong Adam ki kili. Oh aga jikai ki jongi ka por ketin ngai hikai lilit dei meno mo tang na ka Isaya life usau pi yo ya ka to ka kentin hanre kamut bakadai ka tengah hari kidon pat ki jingkili bang ngim jubab hang ne kamut babarok ki jingkili ngi hap hi ban jubab kidon begitu ki jingkili bang ngiru ngi ong ladang ngi jubab tu ki jingkili yam ngi long le bit no kai le khulung kana no kai ki jingkili bang isngo ba amo epi ki barok ki be pe ngi sukmen ngi ai khoblei pi barok ki bakli jingkili hari ki jingkili bang isung tu habang inda jubab dei tang ya pi bang jubab handai kalong salansar ya ki ba pe ya kani ka program jong ka poternet kini amat jengker kulang kan. Tadi nama kata yodon na pipi dong abalai ki pastor kim jubab ki jingkeli. Yo ka jingkeli am kaba ngiru ngisngo samrekeno kan bania jubab. Tadi nama kata ki jingkeli kaba nagani ka jaka nagani ka rensan nagani ka studio ke jong ngi jubab. Tang ya kita ki jingkeli kaba kalong ka jingker ku iwepe ibapet baka na long ka jingker ku ru haka imlang ka salang kan. Ban long ka jing mentoy mo kudai shibon pastor ba pipi lapan syai kata namar ba kumba ngaju ubu manga ki jingkeli syai bat ngarong ngelas ngau nang ni kanu ka jingkeli baran kamban keli shi ki pastor ba kanu bam dan kam handi ki babunu ki jingkeli ba pipi la apa shaba dei shpang ka jingpun baptis lani ka badei shpang ka balang ka badei shpang kata ka sngi sabaton kita ki Christmas Good Friday baru gini ki jingkeli baru ba pipi la bu ki jingkeli la da fin pej bah ki episode ki bla bon ki la dan lupa hang tu fila ban pej iki videos baru ki jingka jo partner pensyam hang tu dan kamban bu iki ki jingkeli nama la da keran lupa la da jubab lupa kita te da fi kwa ban tip shushu te sngo ba pin let pai biang shakini ki videos baru ki ba ki jingkai ka ba ki pastor ki la da ay kita Tenrei ngai akan ika por ngile ban shem sang ka jingkeli pastor akan ika por bani ban pai biang pat kata ka jingkeli ka bang pila yo ban jubab e kata ka pop ba pibla ong ka pop ka dehi ka pop kamdan ka barret ani ka bakrau rei hoai ka don ka pop bang ile pershabe pa di ublei namar ka klinga jong ublei na ka shithi shaki hebrew kala nong ka ba saw ka khot ka ba khat lai ko ong ba omdon ka jingthau ba klampau ha khmat jong u hanrei ki eke baro ki long leng khut bar ki ba pau persha ha ki khmat jong u bat ubangi ya dan kam. Tiken mau kam dan ke ba utrai yo sngo ke baro wala dang ile ka bari ru ngisngo bam dan ba yo dan ba yo sngo hanikan mau utrai yo ilun ngilong lengkot khmat ka jong utrai hande wat kataru utrai wan ban wat yengi. Nama don rupat paso ha ka po ha bangi kran spang tau soitan mo bala le persha bala kwa ban long blay ala dia. Dan argon ha ka po ki ba kli namar kini ki atli ki jingkeli ki ya serem lang kumju bat kani ka jingkeli kala wan i tebor dor pan bat kawai pan na i sumnik mo kani ka jingkeli na ki bat baro arngot paso ha kani ka por ki kali ka ju hi ka jingkeli shapang usoitan ani ubamat mo bat kali shapang lucifer ba kumnu ni usoitan ula don nado meningkong na marhak peraden i ong ba wat ubseng ru udei ba ublehi ula thaw lani ula shna ya u te kumnu uni u beseng lani u Lucifer lani ngi ong soitan u yo ban rung hakaneka kper ban penshoy yaka em teka jingkeli kala ro ban long ba ude u Lucifer uta u bala wan ban penshoy yaka em hakata kper eden but uni u baman lani u soitan bala ong kumnu la don nadu mendang long ka pertai Dikatakan but balai ba u blati usha ya u Lucifer haba ublay ula dep ka jingkeli jong iba yong bala dep ba Lucifer u yang persya ya ublay balai par ublay u ailat balai penyap sendan hang ni lele yong mo balai penyap sendan ya Lucifer balai u ailat u jisu ong ini mo Yohanes nang ka prar ka chau saw ong pipi long no pa jong fi soitan be jingkwa jong to pa jong fi man ban le u taw lo long nong shon no breu nado ka ba manengkong barum ju sa ka jing shana ba shisha kam no stia u ba Ukraine ka balam ler Ukraine ki eki lagi jong na ba ulong balam ler baru pa jong ki jinglam ler fi ngi hang ni ublayam u et ba ik jing thao jong ubaro bo soitan le de wein ki jing thao am ubla thao kerpang ublay de utau kerop ubla sle ubaka but aki thap ni ang ge jo gila don lupa kita ki mau kodor ki ba lai po jai
Kata katang muri wa kata kanjeri kalau dulu pa uya ya beneng kapa kata beneng kapa kata kejingtam na boleh uit bahai hadu kata Andre usoitan wat hapdeng jong kata de bola dan lupa ro tiki mau ba meding ke jong blay kamu la dan lupa luom ba ko jong blay bola dan lupa ka khet ke jong blay ha kata ka present ke jong blay re wala udah te pati kenai ki keru tadi ta wala kata ushim mi garai u kwa ban long blay fi yo soitan nam dan manom lo shai kali da ke jing ti breu ke jong da ke jing ti blay ke jong da ke jing su shai klar bola ule kom ta ule persya ba yu blay direct tadi ta ba ublay yo soitan hi umla ban map na marba kadai be bo ule hi daladi burai be daga jing tip kina na marbu bastat bo shampang utep lut la da ule umta kadai ka pop burai ban le be kata tading tam ublay umla ban map soitan but ngai ngo pa di ublay bo ublay ule iki ka por ga jong o Tara da ong boleh penyap nang tu tak mut ap keliru boleh bu pas lem pada Jisu te hadin bo breu la le pop tadi ta boleh jule ang tu ka sapoi ka por ya syaitan berat u ka pung geding tikna ba kata mar ktin jule gitu ingi kitab jibril pal nomor 4 kat spokong bo ta bu syukor no te ka pertai mau syaitan bu syukor no ka pertai ya bad u ta umrat klau bad u ta nong itu lupa lamler on berat no iki syak pung geding ben kordet iki mir labat sengi hang ta segi bam jukut kamu boleh unum le ang tong to re usale be aga por ga jong tagraw gi iki ko isom aga por ga jong blay baru blay yang lada kade yangi bangila le pop ru de peniap tu blay ndok menoi tagade kata andre wi up wa ailat blay jule kerki jupam jakhrut blay tagade kata timing jong ule iki barok tade mangi tingil apen kut no ang tong tohi dangi tinggal ada penwain orang tuan re boleh boleh sah boleh but udah bestat udah sempang jule ek dah kajing klut dah kajing pitar dah kajing song shit tak ada kata mah kidan do kibru dala isi jeseng deh kistonan do dala song kum tu tang kasa minit ba unong yu song haba wai no ai ba kajing it ba nama kistonat ha ban wai no mo kajing kli bon ba ni kajing kli kam dai tang koi ke jikli kabala bon teli ke jikli ne kam no strang ne ta bon ke jikli nangkong la klisha sepang ulur shai mo kani ke kerteng de bo blay u ai o lur shai kamut busniu kamut lur shai saitan lur shai de ke kerteng bala ai da u blay lur shai kamut saitan lur shai de angel so ngajing shai mo Bat kadika kerdan ka ba ubat akmat jong blek ba pastor la batai ke riam ke bet ke jong u ke pen ngara ya ke jing kala manofi ki lights the yan u wow ka ba kata ke buram ke tingsan de kata mo kadu kata bu blek tau yo kitab Ezekiel ke ong namar ba u khai namar ki jing bun ki jing khai jong u ta u le pop ka kentin pop long kong do kam kren sepang ubreo kren sepang ya ka kentin kami ke jingkeli ada ublay utip ba ulur syai ulep pop tabelai tahu ya kata ada ke jingkeli ke bakra ajukeli ke ni baro kibriu teh layalait samna ne syalait naga tengah klim ke tengah ni tengah rengi kiwat biang na sisa sisen asya am tu tong dia dur la non terwat briu bar kibriu ki ba ut ma kitep baro ba yok khon baro tikna trai ki kimi pa ba yok khon bi khon jonga kin tips ngi bet kin kongo bet hadin ni song kun cakap saya lah bah barok tetep kakon ni barok ngete beri kuak kon barok barok kuai batip te kon dala ka kilong bakum no ki rei be ki pen takli umdan iweru ki mek pa ha kene ka perthai ban ong ka kon batip sngi laj no stang dari klum bapang bajutia tar pik takli ngabun kam tai kon barok tip te hari barok kuak kon bat barok kuak kon bat namar balai kata kadi jinglong ngitip ngiyok kon nam ini kon sibet lalahe long kumta la long kumta lo baru atip hari kwa balai kwa pila rapi siapa ngan keli yo bling hap keli saya la dia ta balai nga kwa de kata upol wang kwa ba pin jijar oleh ta song mga hari baru ta kitip kani kan long kumta
Baro, pe bah daya tu khana mo daya lok kalong kum ta. Baro nang pe tu khana baro buat lok pat. Terbeli buat. Baro betul daya kun ketiak kadam lakut kum ta balong hana baro kwa kun pat. Nah, henry bat ngim tiknaru itu ikun ibala kahi damangi. Mau ba ngiwan mau ku bi kenduk si kurem ngi pelong beriu ta itu kelung ngi la pet dang red la pak sekolah lelut dalah he la ngop ke di drugs man. Klem hikai ke di drugs sudi drugs tapi yang pin nekak ujubat. Hatu pim ichu kata ke singgeli. Fide ichu ya syap kan kli ya ubleng hap kli la dia. Belai ki beriu ki kwa ya kata. But hang ni ngasu tu ba ublei la tahu yang ni hak jing nasrim ke dur jong. Ublei utip ba une ulur syai kan sedon ya kata. Utip baik tikena baik ya kata. Belada ulur syai utip sengiyam nga ma pingin dan. Kata di tikena. Nama kadon ke jing kai pre academic world. Nginum dan mengi. Namar ulur syai ublei am naru nongkong ulada tip lupa ke ke basejak kamdan ke ke basujia. Kumto ublei la tip lupa. Ke baro. Buat utip lupa ro. Ya ka solution ba ong ne ya kumno ban pen bet ya ka jubab ya kata kumbom ne baro ba tet komputer thamai ru ong sa tep antivirus mo piang dang thamai long jeno henry baro utip ba ka virus ka don lupa dei kata unos na komputer wala sna lupa antivirus ublei ru utip ya kata ba ulur syai un le ya kata tedei na mar kata ula don lupa na ka jingmot bangini tau ya ubrio ba unlong kumangi Wada tip lupa, lada ulur syai kam nak pop manga ma pi ngim dan. Ngatarai ma pi nong kli jingkli, ma pi gi nong pet, mangi benong jubab nginim dan. Tah ulur syai ula lepop. Te belai ublei penyap no. Bat gen mau ru pastor menela pulih. Kitab Cipen Paul nong ba arpo dekat besi po. Ma on bread ya usaitan. Ya nong tu lupa ramler. Bat kum juru ya umrat klau hakata kapung gending ban pen kordit yaki. Kelam ong ban penyap iki. Belai. Ni hap masung tu ni sti senong Hebrew ke batai ya kata. Hakal nong ke benengkong dekat bakat sao. Hatu kitu baro kim long kim mensim basyakri. Mensim you? Kan mau ke mensim kam jawab. Dalilai ke mensim kam jawab. Ngabat mapiru nginum yap. Ka kentin yap kamot ka kentin kot. Nginum yap. Ngin ino yang ni kadok. Kamut pat gilakut. Ke existence jongi kamut lakut. Ka baput kan pong bamput ka Bible laong. Ti ki beri ki perkat layak lakut. Dia kata ngasiu sedai ha gitu ki ong kat ne jing eng ali no yap lo ngan sup. Ngasup sedai ki namar kamlong de kumta. Tada kalong kumta ta aingo kan. Baro hi la susong baik. Ke solution jong ke dia berpenyap no ya la dia. Andre ke jing yap kam dei ke solution. Tadi kata idon bamut kumta. Kan mau baik kam dei ke jubab. Bakam mensim ka balek pop kan yap dalam dia ke bamut kan yap jing kerdut. Fiyo syaitan dari mensim. Kan mau bayu angel dari mensim. Mensim Melayu ki Bible ke ong ne mensim ban syakri dekat bahinyo ke ong bat syapang kita ki angel u ong uba penlong ya ki angel jong u ki leer bat ya ki syakri jong u telik keding. Kini ki kam juki. Tadi ki kam jong angel ki angel di ki kam man syakri. Bagi don bentah hak jing penem bagi beri kinyo. Kini kita ke kam juki. Hari ulur syai u eno ya kata ke kam kan. Kekam ban syakri. Baru wong ngan lekno kekam ban kayi. Ui ya kekam syakri, ulek no kekam kayi, ulek pop no ganyang ta. Kardai namar kata ke pop bat ublei, wong nganum penjot. Nganum penkut no eme. Namar balai, ngan bu eme long nuksa, bat pitip. Man kesngi ulur syai urem. Ukanarit long dumok eme setan. Beli akan narik ucap dumok waban keriak dan duai. Hadu kata tak kecik perem. Install ya hadu kata boleh ubo em ngalaman ong VM long tik kumun syau tu brio berdasar datu akis long dah sepetetin punya yo sektal ku tahu betul. Pi wak koni ada duai orang dumok agar tak jisu. Ya setan dah oh ngak kli. Ai dong isi do kau ngak. Yo setan. Pi nama boleh. Pi setan em kecik sya install tem hadu kata-kata dah. Kaba judan menu cik tahu jangan boleh bahasa insal. Hatu ke jingyap ke dia ke jubab ni dia kata ni ke jubab. Perkat bila rakyat telakut mengi perkat dari kum tu telakut. Hari kini ke bahasa insal habaro. Fi mentah dalam ye syaitan. Pepi tu long ngata susah insal ngau fi ngat fi ngong aingo em boleh. Haba ngap perkat ikan ni ke ya kini ke jing mut ke jang boleh em ngong ke jing mut jing keretan.
Kecibut jumlah vi kra penlong sedon ya uam uta ban insult. Don gawe ngam kan mau su ngayu ya kata. Tambah kelanga dari hapok Japan. Ne kita kiri bagi sna ke stasiun jongki bagi tap ban balik kibri untuk kita pada selipar. Kita pada selipar. Hadu mata kata ka bajiah ka khat saus pa. Bakadon ke jingjai kita bagi ong bagi dia bendiok kumta. Hadu mata kisna stasiun ka bemut la ju pelerai na ka pateng si pateng manga hatasi mengapai tu video mengakan mau setan. Setan ulong kumta tapi. Kat no ke jicha insult setan tapi. Ngau vi de nga setan tapi tarai lo syong la biangi kat ni la apa. Dayap no ta, ublei wang anu ai me baniap. Hapung keding na pendinjar. Fi hapan sun tu kata, dia kata insult dia setan. Kata dia kekam. Fi dai nama kata ukambo ya u ba unia. Fi ban pendiap ngasi ong kum ni. Ha kajik su tu jonga simet kata kam ong fi mo. Chu ni ai rai no ban song saja kum tu suk tu fi. Ban susdin pasino ayap lakut tu fi. Pedim si u petrei. Mau fi nombat boram ai de kita ki saja hoi gindan ki human rights e. Ada haki por musa ki ai de tu saja ki bru ki ngimnut suban le. Ngimnut suban le namar balik ki pelong kum ta. But kabanyap hi kam dei ke juba ublei menuru ke jingyap ke kam dei ke juba akmat sebenarnya. Dei nama kata ublei ong ngam kwa meniap bodam bam tu so. Ublei kwa namar utip bemene mersi menum yap hero. Menum yap hero men yap tang nak jing dei jonga ban mem kwa men poi sedu jok bala tau nak bentau setan berki angel jong o. Ke dei kata ta hang ni ke ba ke keren hang ni bat ni hap man su tu sya ya ke doktrin jong ki angel ken. Ke ke doktrin jong angel ke ki men sim masyakri. Bat ki men sim baro ki bale pop kiniap bat ka bible kong Ezekiel kat prasau ki men sim baro de jong blei. Ta men sim la nan peniap. Ngam pi ngin su eno bat ke jing per mangi pat obat u ki angel. Ken mau ya ki angel la thau ban nom men sim syakri. Yangi la thau ban sansar. Kitab Genesis ka ong la thau shin rang mat kan thai ai ki ka bor ban sansar. Kalau mau yangi ba medei ban syakri. La ai yangi ban yu ban sansar. Ban pendam ngon ya no ye setan. Ti ye setan. Dei kata ngasi ong betul ke mestro dumak ke setan. Memlong ye melong depai. Kita kata ka dei ba pi peni ba pi dan authority. Tentang ini setan dah lewat boreng kata kemut pimtip dia kata hak Bible ke batai dia kata setan orang buat puli Bible. No sisi lang puli Bible lang pilatip setan dan kejat jonga. Dia kata ngisi irwah kerdam ya setan nama lagi latip dah. Pi rong khandriu ke keran dia kata. Tinggi pen panai kata berkibriu ke ne potret lebit. Ke Bible ke batai dia kata. Dia nama kata ngi hak bersutu dia kata ngi sutu tentang dah Hebrew yok so ngir kita. Dalai ingin, hei nama setan, hit, kilino, upat fit, tentang long bebek so, upat. Namar balai, setan ulong kumta, bat balai, ublai uang, bat men penrem ya man kasngi, men penrem ya man kasngi. Perkat setan uan rak jingkerdu, san hajar ki senran ki ongin besar dah dah kasuntur jung, dah kena tapi uan rak santali ki kepu, unsel li setan ong kini, tentang santali kepu besar. Fikate kata, ke berkerau. Bangi haban sung tu wat mangi ki beribu boleh tahu tip mangin salepop. Utip. Berkai ke jingnya per yangi bat mau. Yangi la tahu ban syar bat kemau yangi la ai yangi lai benta. Kemet kemen sim bat ke jingem. Yo setan udan tangka. Men sim bat ke jingem. Dan met. Ngimla ban yo i yo daka. Daka ni ke khmat jungi mangi dan kemet. Ukwa ya kene kemet ke ban syar. Namar ba dan ya kata. Ke jingnya per ha ke jing tahu yo setan bat yangi ke kata. Kiki don la ka jong kata kamet bakim la da kata kamet ben trekam ha kane ka partai dai nama kata kita ki so ki ong pa yang is tu nong gedara pa yang ha kita kamet gi snyang ro ki biang bai jangi ngi da yo kamet nama ngim don met dai kata la khod ki spirit ta dai nama kata kim don met ken hari yangi la ai kamet ken dai kata ai ngo ya ublei bangi don ya kane kamet bat ublei ngasong ha kane kamet nama kane kamet ke dei ka temple ublei syong haki angel usyong hangi ha kane kamet ken kene kata ke bakra bangi sutoi kata yang ai ngo me atra badai nomor kata nganget la pensai mo dei kata yurai be setan man kasi wan persusi if yang setan man la rembe pen bena me ya kata video kinong job mo boleh lai bor mai ni. Lai ka boring. Iwang apa nang kendo kata ka bol ai ngang ai pi dah. Salah pim nang penon kami ka bor. Sum tang au sim ne kali ngai sabi. Fi ngam nang nya ta sutu ma pi. Ngata bala ai. La aduh no. Tante gidon ki kon si ang ma
pa pentit kali se pa wang tangan pentit kali nang nya apa but driver pa wang ngating apa pet dapat driver kerja ada kata tapi di nomor kata ni hab man sung thok kan yang ni ke benta ba boleh ngi ngi ke bor bat ngi apa bat ki angel dia kata pentit tu ngi de puli bible upan samthia wang phim nang ban puli ni ke tan ya phi nomor boleh ungkwa ba pintip kini ke bor ke bala tho sapang jong phi ba phi fidan sapang jong abang idan tetang kita ki basutu oh ki subang ki tip ke bor oh dia kata kyo pastor ngakwa yalap nomor ki sutu ke bor kita bang sutu bor dong siong ai program pastor man disang siong ah mo namno pastor as la chep tiang no Ko ari mar kham tep te ka tien ka jong blai kum no kin kran ka kata trao abang i phai sta ke be la kan ni pastor mo aba ngitip ya kata ka jing sisa ka warra sha kita ka jiplai lut ka jim gujing bun sen kum ki bre ngim tip ya ka e ka bo bleu la ai ta ka bor ba ki ta no do kumala pan kan mau ngi pastor mane no do genesis no bani kong bleu la ofin sin sha ba pendam ngon katari ka benta ka bo bleu la ai ha ka jim ka jong ba jing we pi we kum kita ki brio kum kita ki khon ki jong blai but bun sen kum ki khon ki jong blai am ngim nang man pen kam ya ta ka bor ta daw se tan shong ha klik ka jongi je ka undar ki kijar ki jongi u shong pen man ha ka klik ka jongi namar ngi kum ki brio kum kita ki khon bla pen kop da ta ka bor ngim nang man pen kam ya ka ta ka bor ta daw kum ne stnat man fi kran jipang ka ta ka jim bam man kan jaman sem ka ka beneng baru po shon point to ka jim bam man kan jaman sem ka jam beneng u do poi shwa ka khat bispo ang ha ka bawai no talong fi ki baklan yo tra ba ka bor ja ka jing klan ka jongu kata ri ka bakong san tam do hab ka why not tolong fi bakhan yo tra ba ka bor ka jing klan ka jong komod ka bor ba ka jing klan ka jingi ka wan no blai baru do ongru ong to kino kita ka jing king atiar ka jong bo blai la ip ba fila ba liu ya yang banile persha yo no ya kita ka but thap ka jong setan mangim tip dia kupnong in la ban yang banile persha ik but thap ka jong setan ngim tip te ka e ba ka tien ka jong blai ka kran ka ai ka jing shisha ha ka jing ji ta ngim la ban yang tra ngap stu ba ko mo blai long ba hang ni ru pol kran ni kata ong tolong fi ki bakhan yo tra beraka bor ka jing klan ka jong ke ka bangi ngi lai le ko mos pastori o mai ktari ke bo bleu la ai ka bor ka jim ka jungi ba kum ki khon ki jong bleng in ple ran yu sektan man ka singe ka jim ji perkhat de khna ni ban ong ban dumok yo sektan perkhat hado ka tau ble la pendam yu sektan tang na ka kintien jong ki khlung ha ko kreteng ka jong jesus christ u sektan wa phan ka tari ka bor ka jong blei ko mon hab su tho ba ka jing klan ka de hano ngi hab yeng hang no ban ngi iya ni popular ki khulung ki duai wi kerja kamba kilong kemi ki lipat duai khulung masan duai kamba kerja lem na kum tangim ning si pelong ngim de ka tangim ong jeseng khna ngi ong kidzo praise ki na ki khna ret ki mane bat ki ro baru soi ta nuram ngi ki khna ki pule ki khna ki le ngi de ka kamba katari ke ibu beliau la ai ko bor baki ikhtiar la ai ha ka jim ga ki nang ban peran kam ya ta ka bor baki am namar kidon no hikai ba biang atat kare katar we hikai ki umbe ba hikai ki puraskam mo kidon mun sha phi nga su tho itu ji ki di khana nga si om ni khana tang kristan ba mo ba u adam bat ka em ki bam to so ka em ta kalang ngoi chak po de kata ka su po baik bubon sen kentai sen rang de ba u bam sakut ni hane na mo blei wang adam sulong kum ni kita ki khana tang wat juga kita Ublay kham khang kum ta phi hikai ka bade hikai khana le ki le udwat ila jong kita pang ki doai para khana oh ngai itana doai sisa tadi kata kemen dapat itu khana oh dapat boleh ki suto ba ki le kemen ha ka presence ka jong ublay ba ki penan ka mok te ka bor ka jong ublay sakawe ro pastor mar ki khna jongi gilong ki baslor ma kim ju arta tien ki slor kum ba khten jong ublay ka hikai ngi ba kam shimla ai ngi ta kam sen jo ka jing shap tien hanrei jo ka jing slor ma baka jing le arkar ko ble shubon pastor ngai hagaring opor pi yo ma jingker khu langba kini ki juba ka bangi la yo na kita ki jingkli ka ba pi pila pha tenga dai ai man se mi pi nang ne pinai pha ki jingkli ki jong pi bangin yo shisha ka jing mentoi tang nam ta jong pi nam ta jongi handai nam ta baro ki bayas ngap bat ki baya pet kan ya kan ga jing shakri try na ker khu pi bat to dang ai tipru pi ya ka bor ka jong pi bo thra la ai pi ba ka tangin shembe tang ha bangi dan ha ka ktien ka jong blai da ba ka jing sedang ba ka jing kot baro jong ki ek baro ka dei ka ktien ka jong blai u try na ker khu pi bat ha ka we pat ka por ngin yo byang ban shemi ki jingkli ki jong pi bat ban long ka jing ker khu nam tai we pi we ha bangi yo ban jubab na ka ktien ka jong blai leng ba ki shakri ki jong try man per kan ma byang pi ha ka ni ka por shibe ngine kan do byang ha ka jing shakri ha mo lai nong kwar ha ka por kar we ba je man step
but hakapor san baje jan miet pat ngindoi ka jing shakri healing service hanong thmai nong kriem utrain kor khui pi wan ban mat ya ka jing pen kya ka jing penem ka jing kta ka jing le phalla ka kamba ka jong utrai ha ka jim ka jong pia ba pisnok tilang ha gini ka jing shakri bala da fil at jingai fim la ban poiru wanum klep pat ngindon ru pat ka life telecast train kor khui pi baro ngai ti ha gini ka poshi pasal molong ya ka ban duai ban kor khui pi we yang ilang ru kum ju ha gini ka jaka but in pen wai ru kum ju Ni aingu yo try hakani ko po nam ta jong pi baro ki bala ya ngap na do mene man nganget kini ka jinga kren ke jongi kum ki pastor mo bai kong rus ikeli ni la ya jubab ya pi man nganget ka long ka jingker khu ye de pha ya ka jingkeli shushu ka bai dei bat ka tien ke jong blai mo ngi ya baro ro ki ba pha kanono ki jingkeli ka ba ngim so tentang ngiru ki yo ban khelang bat pi pat ya kita ki jingkeli ban ngi da dokumen ka jing pet ki jong pi kan mau ngi se don ro stang kartu kan ni banai ngi se don ni ka healing festival bat kham tam how nu banai Julai kalong ka jingker khu ka jong blai hadin la kham slam ba I pastor bantai kadin ka liang ka jong I ka ba I penmi yang ni ka film karam mo PSP yo I ka advertisement support lang ya kata la fila ba ban wan page leki da comment kadon da ka mo ngilai bu da ka tiket nama da kholot pai ba ka jinjar hi de nama kata kadon ki jinglot ki jingsap bala ban penmi pat so ki wei pat ki film hadin habot nama da ka film la ban penmi ki film ban nama kadon ha ni ka por ka man tau blai ngi im ha ni ka por ba kai bangi yo I ke kham kloi per ra jinget ban lamba ka film bangi kwa ban job ya ki babun ba ki mensiem ki bakordor kan today nama kata nganget kani ka film kan long ru ka jingger khu ya ka shanlam na ka banta ya kani ka film ken but kan mau ru hagi jing duai bangi se don ru yaki healing festival ken kau benai September haga khat pra khat khandai arpo terik ken hapo parking lot polo ken gini duai hakani ka poi don bapet ki bapang ki basitom lani fidon kan no ke jing nganget bu setan un ken ria us ke jing pang kan ken ria ken setan umla ban ben pi nek ti jing ki jing kuslai kan ken ria lu gini duai hakani ka por try bit ngi wan hakani ka por ka menta ya ka ban duai Aingo nam dai ningi khon ki jong me atrai be ki bala yai ne ya ka ban ngap ya ka ban pet ya ka ni ka program jong ka potnet ban ngadwai ngapan benaru ya ki khamba jong me ba ki jia ken ha ka ni ka por ha ka jing im ka jong ki iron ki ba pang ki ba chita matrai ngada dwai pen khia no weng me ya ka ni ka jing pang baro na pa ka mat ke jong ki ken ba ka ni ka mat ke jong ki ba de ka temple ke jong me ka jing pang ka nam la ban don ken ha ka mat jong ki ngida du mak no yo saitan ba ka jing trai ke jong saitan na ka mat ke jong ki kum joro la ban long ka jing trai ke jong boman ha ke jing perkhat lam ke jing kuslai try kin long belai lut no ha ke ni ka por ma me mi ong wat ki kuslai na la ka jong ka don wat kin long kum kita ken ya try ki ba shanya teli ha me ba ki ba nget ha me Medon ya ka ban pen kala ya ki aka baro ha ka jing im ga jong ki pen imru atra ya ka yeng ya ki don ki de khot jong ka yeng ki dang sakma ki dang im ha ka di ka bam ki dang sakma na me la de ulok na ki khon ne mono ki de khot jong ka yeng trai be kin kala ka ba mod kin pai chame yo don ru ha ka ne ka por trai ki ya nya ka jing kurdu ka jing duna ka jing hiran atrai be ha ka ta ka yo ka kot ngana pen banano i ka jing kur khublai ka jong me Kut khu ya ka kam ka ti ka jong ki don ba pet hani kim don kam try mendale ka kamba kinyo ya ka kam ka badai biang atrai be namar atrai me ong ubatrai udi hok banyo ka bam try me ay ki ya ka jing trai ka badai biang ngi ngi kam ken ti ya ka ta yo ki don ki badan ha ka ram me pelat ma me ki men ki de yo I ya ka kamba jong me menda kut khu try we pi we ha ka ni ka sngi atrai ki ni ki be pet ha ka ni ka por man ta ka kerteng ka jong ji sung ni dwai bat penem ki ni baro amen amen utrai unda kurku ya pi badang yai pet ya ke program jong ka potnet kum bai kong ro sila pentep ru ya ki jing chakri ya ne gasngi ngi kerman bangin yo ilang ya pi la ne ngimla ban yo I ru nganget pi la ban yo I ngi lamba ba pi pet live ken kubli shibun haya ke ne ke por baro yang ilang badon lang hang ne ublai jong ka jing suk uni sanchar halor jing em jong pi amen